ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kapratlanti Youth Welfare Organization harangkat bagajing trelang baga District Social Welfare Officer medagasngi kapundo truk Julio klarakhe yek International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking arachar posao dagajing pinsung thupai ba halogajing sne jong drug. Kapang pedang jeng dagajing rakhe mentausnem kedik evidence is clear, invest in prevention, but hagadik sngi kena school jong Bormanic College na laimer ila ai ka flash mob harangkat bagajing ra ki plakat hagajing non lang ringkat buba Alex Nongdih President Pratlanti Youth Welfare Organization nalor ki weipan. Ka kongresok lang bersad habakaran hagan gajing rakhe kalapan pau bu drug mentau lapur stat bha sishnong ke tha bagajing yo lar ban Thied yo drug menta kalong kumbathir Kwai Thied Sikret baginong di ru ki di bet ha ki Jaka baru. Kajing sar na phang jong udrok bat ya ki ba dok bat ya ki paris pa menshwa ya udrok shimlayo tang shimlayo ki badok kim shimlayo ya kaban pendan kam ya udrok nama udrok ulang baram hado kata Henry habangi pen hakiri ki por kata kajing sar na phang kajong udrok kalong ba rangkat bat ki badok bat ki paris pa habangi ngipet kat kung ka experience ka jangi ka bangilap hangtay habo Rehabilitation Center kay ka bangilap kalong ba kambun ki badok ki ba ngat hauni drugs ti ka balay pat ka jingjelay jong ka jingka yibian yaw drugs kataro kalong ka way na ki evidence ki ba ngi lap ba ka jingka yibian yaw drugs mata yaw drugs la banyo talong kumba yedi Thied talong kumba Thied jan lani Thied Kwai lani long kumba Thied Sikret kata kade ke jing Thied drugs pat kala pen long ka ba sok hado kata ikini ki Nongdih drugs ya ba ki kinyo ya ka ban di ya drugs ni kinyo e ka ban Thied ya una mar ka jing chele but kilan ludro hado wat ya ka ba kindi open ya drugs hai ki banda bat ki Jaka lani ki nong kendong ru but sa koi pat ka jing sok ka ban yo ya drugs kada ka availability jong udrok hakini kisi kajing suk banyo yo udrok hakini kisi ngai ba kani kam shimladi tang ha ka ba yadi Thied lani ha ka jingyang ki jongi harai kat kum ke jinglap ke jongi hangte ha Rehabilitation Center haba kikni kikpa ki prashang yang ban wanbo ila ki jong ki khun kila phale shwa ila ki jong ki khun shapa hospital badle detox ka detoxification ya ka ba ki shaid le kenang ba ki kila bansha ya kata ka sofa ka ba kinong di drugs ki shajong ti anda kila yalam ya unong di tang shiliat siyeng na mar bala pelan mo kata ka dei tang ka example bala pelan na po hospital anda kila wan yalam lashay habangi kili ulayo biang bandi so we can see that it is very easy kalong ka basok hado kata what like don hapo yeng hapo la ke jong ka kamera ha kanu ka dur kila banyo yo tau drugs ka jing yo ni drugs kalong ka phla hadu kata bat ki bahayeng basem bat mangiru ngimla ya ka ban batay bat ngimla ya ka ban sulthu ya ka ba kata ka jing sok ya ka banyo yo drugs sakini kisi ngimla ya ka ban batay ya ka jing set jong kata ka jing pur kaman ai jing hikai ki bo pher om tang kata handai ha ka jing song baret ke songa kalong ba ni dan kam ya kaman ai ki training what ya kini ki problem solving skills leni decision making skills leni ka parenting skills kini kan ya ram ya ki paru bakin so kham hai la ki chang ki kun kan ya ram ya ki kumnu ya ki kun samlaru kumnu bakin decide ya la ki chang ki chingem kan ya ram ya ki ru kumnu ya ka bakin solve ya ka problem ke chang ki te kini ke baro kilong kita ki cingrat tengkong namar balada ngi shui le atma tang ban kem ya udrak bat ban kem ki pulit ki kem ya udrak nyam tip kila kit chano ki bo chano long ban kem ya udrak nang tu wan bo ya to ha Rehabilitation Center
try kamni kani ha ka jing so tho baret chonga kamlong ke ka babha handre ni ha banwa nadu ibarit e ni ha banwa ye tai daw nang ba nila banwa ti lada dan manu ya kaban ne ke research na ka daw bale uni drugs ujale bale ba ungam hadu kani bale ba ka penjat ya ka ri ba ka jai ben ri ka jangi ya ka jala ka jangi hadu kani nga try ni dan la ki jong ki jing tray lang ladang ngi dan kata ka responsibility la ni ke jingkit ni kum kita ki nong snong jong ka snong iwei pa iwei nangi klam dan yo ide bandan kata ka responsibility ka ba ni ngin prosyang ya ka ba ngin yaram ban nga sunan balong ba ki organization ki ba pher kum jong ka prat nanti kum ki counseling center ki barit ki ba prosyang ikini handre kwa bani i ba kani kanja sha ka ba kham he ya ka bangila ya ka ban ai jing rap thambon na kamenta chong kitu ki balajat namar habangi page menta ngin lek shanong mensong ngin lek sadam tanyong ngin lek sa pulo ngin lek sa kino ki Jaka happy meal ani hang nong ngio i bad hapo dam tanyong lani hapo yu ngio i wad haki si ki ba man si man shai sa pulo ru kim dan shu ki jing leran ya ka ban le oni namar bali kum no kin leran haba kamet ke chong ki kadawa kamanang kong kalong bangi ha ban so tho bale ki khna kimla ban i eu drug bale ki di ki Nongdih drug kim shumla ban i ti abang i ong ba invest prevention hang ni kam shumla mut tang i to ki bompat di handre invest prevention ha ka jing tmu ha ka jing so tho ka chonga kalong ba ni ha ban ai ru ka jing yarap na ka banta chong ki wei pan ki ba jan kam ya ka jing yarap kum kini ki khna ki balangop haudrak ti handre habang ini ke ni haban page lala ka jong ka context ngimdi bang in chupuli ka research ka ba le ubriu na pa Delhi na le ubriu na pa Kolkata namar ka context jong ki kalong ka ba ya pher hadu kata bat ka context ka jong ni hapo hangi hapo Meghalaya lani hapo Khasi ti ni ha banwan lala ki jong ki ching ye isham le si shatakar kadai namar ba kini ki street children lani ki khna ki bamdan mi don pa bale ya kani nang kong bagila nang panroy handre hangi pat ke namar ba umdei tang ki street children ki ba yo ni udrak handre ki kon hi ki badan la ki chong ki kimi pa ki badan la ki chong ka yeng kasam ki bangop ha kini ting ha banwa dia kita ke baro pengindrat teng khong na ke daw ken ba uni udrak usapun state hadu kani ti haba ka thim kong evidence is clear but ka kadang hi ba is very clear hi chingken re hi lut ye ke ching sapriang chong ni udrak hi lut ke ching sok ban yo udrak long Kumba Thied Kwai long Kumba Thied Sikret kata ke evidence ka badan ti ke pat ki preventive measures ki mga kran mane kalong ba kita hi preventive measures kalong ba bangin yarap iwei bangin dan kata ka responsibility kung kinong shnong ya ka ban yarap umdei bangin yo i Nongdih drug sang tu ngin kan put lani ngin kan lani ngin kan dat na yo shakan riang tongin ya khli perthau na ka daw tongin prasyang ban ai ka ti ka man ban ai ka ti ka diang ban ai ka chingarap chongki ki babon ki brio ki babha ha kani ka jalla bad ha kani ka shnong ka chongi ha kani ka than ka chongi ngayo i kata ba ubrio si medru wanra ya ubrio bana surap ba unkin kli ya u da ka san banai kan riu banai ha ba bhasa for rehabilitation center tila da mangi iwei pa iwei bandan ha kani ka chaka manta ni prasyang ban ai ka ti ka man ka ti ka diang ya ka ba ngin prasyang ban le kata ngam tharai bakandan ka ching ngi handre ka ba kalong ba tang shubna ba hutul adi drug tang ban kren yo uru so kwa shu hila sang bandan sa kata ka discrimination lani ka chingkan taj na ka banta kitu ki badi drug himdei ban le kan ta handre ni ha ban so to bali hungat hang tu namar ka chingat ka chongki nang kong kam shimladi ba ki kwa ay bandi khnang handre nang kong kamalong ba kini ki khna ki barang samla ka ching mat ka chongki drug kalong namar ba ki shu kwa test experiment nda kila eksperimentan kimla shu ya ka bandi kila shate amrao nda la shate amrao pan la chanja but uni udrak shimla ai tang kita ching pang handai ki ching pang ki ba ni i ka ching spread chong ka HIV AIDS menta bali ka HIV AIDS ka spread hado kani namar bali na ki Nongdih drug namar ba Nongdih drug hi ha por da kwa drug unom la ban le ai ru em kan ma
chong udan jingpang ayu ha ka to ka par ki shukwa bai tang kum no ba kin yo e ka bandung ba ban penhuan ya la ka chong kamen hoi kidan ki Jaka ki ba I free mo ye kini ki syringe Henry teng teng ngai kumba along ka jing panslur ya ki khna di drug samar ba ki yo free ya ki syringe shot kalong ka ba ban control ya ka HIV AIDS Henry kandan bai ka advantage but ka is disadvantage ha kanu ka banta ki umsham lakta tang ka HIV ki yo ye ki jing pang TB ki yo ye ki hepatitis ki yo ki ba bun hi ki ba di drugs ki yo ye ki hepatitis B hepatitis C mo kini ki jing pang ki bakta ye ki ta liver ki ta ya uklai chong ki ta ki lungs ki chong ki ba ki ta bara kha ye ka khan man but tham tam e ka brain kum mangala batai mane pakalong ka e ka ba yu te tong ngin rat dang thong but kawiro e ka ba nga kwa e ka ban ong hang ni habang i persyang ban rat dang thong ya udrak ka kwa ban kran thendiat phang ka mental health namar ba balik ni ka mental health ka ching khia chong ki ching mat chu phat ka chungi kalong ka beron kam hado kata namar ba ka ching bom kat bom khia chong ka ching mat chu phat ki chungi ni sangop ha ki basniyo hare bon na bdeng chungi ni dang long ngim pat small tho yang kata ka ching khia e ka met ki chungi ya le si bali ukun chong ki udi drop kala di ka behavior ka chong ula di ka ching long ka chong una du dang ret ya le si udan ka anxiety problem lani udan ka anger problem lani udan ka no ka problem ka ching em ka chong u ba umla man solve ya le si ka di ki ching le arang bi ka chong u ya le si ka di ke ka ba panlong yo ka ba un sa shim yo drop ki ba dan ro ki ba na ka ching tiang ki chong ki ba ki dan ka ni ka anxiety problem na du dang ren ba kimla ban ne kata kimla ban yeng pai ba tang na ma ba ki kwa ba ki kin long lang tum ki wei ki shim yo drop ban di te ka ni ka mental health ro na snow kumba ka de ka wei ka ban kam e ya ka ba ni ha ya ka ba ne shim kya na da dan kino ki program sa bang ka mental health ngim di ya ka ba ni shu shim sting hanre tunai ya ka ba ngin snow tho ya ka ching ko dor chong ka ching kya ha ka chabiang ka chong ni na mar ba larang ikan ni kya tang ha ka met hanre la da ka chabiang ka chong ni kam shum la dan ka ching kya kata ka mod yim long hiro ubrio ba koi ba kya